Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kum shibenta ban yarap lem ye ki long yeng ki bakham duna ha ka yok ka kot bat ki bala shakta na ka jingkhang dam bala penjari de ki borsen shar jong ki East Khasi Hills District ka Hinyotrep National Youth Front Central Body ha ka khatwai tarik bana jileu arjar arpuwai kala sam jing yarap de ki marbam sha ki lai photli ki long yeng ki bashong basa ha ka shnong umpling dong umba shlong Haka jingsam ye kini ki marbam la sakhi lang ru ki nongelam jong ka seng ki bakanthop ya u education secretary jong ka HNYF Central Body uba Orestar Maulong nang tadi u organizing secretary jong ka Shillong region uba Banrap Wanyang uba George Lingdo Penlang lembat ki wei di ki khot jong ka seng bakanthop ru ya u advisor uba Livingstone Thankeu nagaliang jong kini ki live hoteli ki longyeng ki la penpau ye ki jing sngongo shikat dai ye ka seng kabalakan mau lem ban yarap lem yiki longyeng ki baduk ki baladuk kamai mentala shibnai bat ki baladuna kabam kadi Dan do sa kiwi gisno gi badon kam yeng gi boy dok bisam jenjar kum kini kapor bangi hapen le te nang ni sekmat bat menta ga singir bidang dan na suang na po Shillong region gi ban de sam sa kiwi gi jaka ye asu bu tang ga sini duai bangin kwat khan sat blame ai ngi kamet ka basat khan yola ban sam biang yung new cow ini jing ai skob ha jungi ka seng shaki long yeng ki baduk ki basam jinjar akom kani ka por jok kani ka khlam nakaliang ka seng HNYF Central Body ni ai tang de ibor ibaret bedak daka baklut men siam badaka jingya trailang jok ki dukhat baro jok ka seng Tiga ni kejing le ajongi ni hidup kirang li ki basam lanat akum kani kapor ti nagalem ka seng jongi ni kerpat bai ka government ru smobha bakan perkhat ani le eino akum kani kapor kenang bagi beduk ki basuk kinyo manilik trele kita kinyo ban penbiang hayeng hasan namar kita imkordet hayeng kasem jongi markom hakani kapor kimyo ya kata kala jing yarap kamtam bayade naga sarkar lani ka government tingi kerparu yegi pat ba ki bayo ya ngani jing yarap menta nakaliang kaseng jongi bakin yabu ingi tang de jing duai kenang ba mangiru ngila ban tresit ham susu naga benta gari bat kajet benrio hagani ka nyutra